Kano kapop ru kadehi kapop. Omdan jinga per hapdeng kapop bayap ene mortar sin ene kapop bomyap ene vinyl sin. Kene ka kapang ha kene ka series jong kene ka apologetic pateng. Kapit yang super happy saya kene ka Amen Faithful and True channel. Like and subscribe pada share ya kini ki topik kini ki pang ki ba lapen mi ilang bajong kene ka channel Amen Faithful and True channel. Pani sungu ya ki nyawut ki ba kelalong ki member jong kene ka channel. But nga kermen buin kin salong ki member tak ba lada ki sngewi dalade ba kane ka channel ka long ka bayarap ya kajing ai jing tip halor kajinget ka ba ngidon lani ki weiru ki bam don kaju kajinget but manga ka deu catholic di kila haba entah kila sengap ya kajing ai long ba jong kane ka channel let's say kin sa perkhat arsin bat kin sawan ban ya snok pura balong ki kristan ki ba pura bat tang ka jinglong katolik ke balong ke kristan ke ba pura martang ha ke kristan jinglong kristan katolik ke baron ke jing pura jong ke jinget kristan baro ka wei to ngin ya sa khamat kapop kalong hi kapop ki ong kini ki kristan bom de katolik ubale watang ka wei kapop ulapen ken ya ka hukum baro ka wei kene ke jing ong kene ke jing perkat kene ke jingej la pension nong rim ha ka city u jacob la nong ka par khot sipo te ke jubab halor kene ke dei kene ka bible ka hikai shai badon kum kata ka pop bayap parbun sin ka kren chapang ki pop ki barit bat ki bakra katokan ki kristan bomde ki katolik ki perkat ba baro ki pop ki long kumju akhmat jong blai nadu ka jing thok ka barit hadu ka jing penyap bakrau ya bungut ki briu ki nget ya kane om namar ka jingmut pajba dan ka jing thu lang baro henry namar baki perkat bakla baka bible ka hikai kumta henry ka bible hi ka pensisha bakane ka jinget kalong ka papakala tingin epeken ya ita kidkot na ka bible kiba ai yang ya kane ka jing pensai ningkong in sim na ka siti u Yohanes apostol siti baningkong Yohanes apostol lanong ka pasan khot kan riu bat khan nyo kan pule happy kane lada uno u yo i ba upara jong u ule ka pop bom yap to un suduai bat u blei un ai jing im ya unong pop kane ka dei na kapanta kitu gibale ka pop bom yap don ru ka pop bayap ngam ong ba phidei ban duai na kapanta kata ka kam bom dei baro kalong ka pop henrei om baro ka pop kalong ka bayalam syaka jing yap tikane ketika city jing batai jong u Yohanes apostol halor ki pop da ka pensiong nong rim halor kane ka jing hikai bible ka jing hikai catholic ane catholic theology ka pen i ya lai tili ki kendon nakabanta ban penhap baka pop kalong ka bajur ne ka bayap ne parang ki ong mortal hakawa ubriu umdon syu haka jinglong jong ka jing ai pat udon haka jing ma jong ka jing hap haka du jok ding te kita ki kendon ka baringkong ka kam hi ka dei ban long ka ba krau ha ka jing boman ka ba ar u bale pop u dei ban tip ne perkhat bha sapang kata ka pop kemut ka ne ka ba ar ka bomut ba sapang ka ne ka pop ula tip par ula ju perkhat bha sapang ka ne ka pop ka balai u dei bandon ka jing menjur ba pura kaba mi nakamon jong uhi tikini lightly ki kendon ki penlong ya kapop la kalong kabajur ne kabayap ne kamlong kumta kajing thoba khoi ka ai bun ki jing kedau halor kane ka jing pher ha ka jing jur jong kapop degrees of sin but ka jing kit khli ka ba shimet halor jong kane kapop kabalale tingin pej
na gospel mata gospel kat kum Lukas impe na gospel kum Lukas kalong ka ba khat ar Lukas nong khat ar tu khat sa punyo sa pupra Lukas khat ar sa punyo sa pupra nginya pule Usyakri ubatip ayu kenrat jong ukwa handrei tre banle unsya pensitom dagajing sempat bajur. Usyakri pat ubom tip ayu kenrat jong ukwa bat ule ke kebadawa jing sempat unsya sempat malumala. Na ubriu haubala ai sibun en panru sibun. Na ubriu haubala ai kambun en sapanru kambun. Bila hang ke bo Jisu la batai la hikai. Yo syakri watip ayu kenrat jung ukwa andrei tre banle unsya pensitom da kajing sempat ke bajur. Usyakri pat ubam tip ayu kenrat jung ukwa bat ule ke bada wajing sempat unsya sempat malu mala. Haning I da kabasai Jisu ukuran syapang kita ke degree of sin kajing jur jongka pop kani ke bau Jisu batai hang ni kani kedon hak Bible ya ke ba kani kajing sim jung Jisu kani ke ba ngi puleru ha ka kitab Leviticus long ke ba san dekat kat nyau bat hak wipat kala nong jong kani kajuk ke gospel nong ke ba ar pulai dekat lai pusau ngi siam kata nang ta sa ha gospel kat kum Yohanes kal nong ka khat khandai de khat khadway Yohanes kat khandai khadway ngin pule sana kane khat khandai khadway Jisu la pai ktin men om don bor halor jenga lemdala ai hame da uble nakata kadau uta ubala IT yanga hame ukit kapop kapakam kra I hangne Jisu hangne se sin u pendon ne kata kajing jur jong kajing laptop degree of sin mu kapop barit pat kapop bakrao po bahe kapop bakrao kapop bomyap pat kapop bayap hangne Jisu upenya pher biang apa yang kata degree of sin nangta sahaki kam jong ke apostol ngi pe sahaki kam jong ke apostol kalau nong ke bakhat nyau dekat ke balai pau khat nyau dekat lai pau ngi pule ublei syem da perwa yakijuk haba kibriu kim syem tip ublei syem la perwa yakijuk haba kibriu kim syem tip Henry menta hukum yakibriu barok keleng saudong ban kela kabamut kemut menta ke menta ndangi layo ya kajing penbena ya ke gospel ndangi layo jing tip ya ka hukum ke jong blei ka hukum jong Jisu mata ka pop ka khamjur mata ka pop ka khamjur Henry mensyua bom patwanu Jisu ke bamut hang ni mensyua bom patwanu Jisu ublei syem lah purwa ya kata kejuk haba kibriu kim syem tip kemut ka don ka pop balik nak tahu jong ke jing bom tip pat ka don ka pop habale anda ngidon jing tip bet hang ni kini ka gospel kini ka kam jong ki apostol hang ni ka itu ingi sepang kata nang ta ka siti Paulus sya uwe u bishop bukerteng Timothy lede Timotheus ini pet kalanong ka ba nikong siti sya une bishop bukerteng Timothy kalanong kebaningkong siti banikong sya Timotheus ma kalanong kebaningkong nang ta dekat ke khat lai in pule pada hang de Paulus utho sya une ubreu mensua ngalalong unong ben belei unong ban ben ubreu ubanyau ben yakiwe Henry yanga lale isnei namarba ngam syemtip yakata kaba ngalale hakajing bom ngai jenga
Yang ni Paulus hang ni ukren sepang ke ni kajing le ha kajing tip bar kajing le ha kajing bom tip ti kadon hang ni degree of sin pop barit per pop bahe ti nomor kata kadon hi kata kajing penya per ha pedeng jong ki arjat ki pop om de kano hoi kano ke ke pop re kadon ong mane u pulian na siti jong u yanis nata ka siti se ki Hebrew pat kalau nong ke ba sipau ke dekat ke ba arpun riu ini pulih yang senang ni Hebrew sipau arpun riu ke ba hang ni la tho lada ngi le pop khnang hadin bangi layo priang ya ka jing sisa om don shu ka jing knya pop na ka banta jongi so tu lada ngi le pop khnang hadin bangi layo priang ya ka jing sisa om don shu ka jin knya pop na ka banta jongi lada ngi le pop kedon sekui ka jing ong jongki Kristen bomde Katolik once saved always saved ti kamut ngi da la yo jing pelaj lut nau jisu na ki pop barok kamut bar khoi ngi long kiriu khuj ti kamut ngi lakut jing long briu ngi lakut jing sa ha perthai ti nomor kata lada ngi la le pop khnang hadin bai ngi la yo pdiang ye ka jing sisa om don shu ke jing kenya sat pop na ka pantai jongi ni haban perkhat bha ya ka jing snguthu jongi ya da thau tara bha ka bible bun sien ka kdau se ki pop ki bala ban khang ya ubreu ban poi sepeneng ha Matthews kal nong ka ba san khot arpway bat ar u jisu maham kat u bakno ya lau para me upo jaj po rati un sya tian bisar ha ka dorbar bat kat u bakhot klemblei ya lau para udon ha ka jing sir ban hap ha kedu jok ding kasiti sa ki korin kal nong ka ban riu sti si korin long ka ban riu sti benikong si korin kal nong ka ban riu khot khandai bat sipo u Paulus u thok kum ne saki khandai ka ong kum ne phim tip mo ba ki bom hokin am yo benta ha ka himau blei wat syukor yala de naba ki ba im auria ki ba mane blei thau ki ba klim ki ba le sang parai sinrang ki nong tu ki ba khwan lalot ki ba bu ai tanglang ki ba thadrong bat ki nong lute kin om yo benta ha ka hima ublei kini mi yo benta ha ka hima ublei kini gidi ki pop ki bujur bha nang ta susu ha Ephesus san ni pule wat lada wat bakla sya pangkane uriu auria uriu jaklia ne uriu kwa brai season ong unong mane blik thau unom yo benta ai hakahima ukris bat ublei nata na ha Jacob iwe khatsan sithi jong Jacob iwe khatsan ka ong shai tang sulapun ka jing kwa brai ka kha da ka pop pat haba ka pop kala he lasan ka kha ya ka jing yap ripat ki Kristen bomdei Katolik kinang la ban ong biang lene kentho su dakum ne henry sapang ka siti jong Jacob rong ka baar khot ba sipro ye ka balas dang menne jar hang tu Jacob la tho kum ne jar ubarake ya ka ain barok ka wei re open ken watang ka wei ka hukum ularem haki barok hato kane kampen sisa ba barok ki pop kilong kumju kata ban ong kilong ki ba penjot kumju bat ki badai hok ban sya bisar di halor kane ke jing kentho ke ke ba en yo jubab kane ke dekat ka kren syapang ke jing bomla jung briu ban sumar pura ya ka hukum
jong ke jutang barim jong ublay. Kamat kabajumi bun sin ha ki jing tho. Kamut ya ki hukum tip hok tip sot morality kumban ong ba lada le watang kawai ka pop berit kalong kumbale ya barok ki pop bakrau. Kamdei kumta. Ha ke jing sisya u Jacob upen i ba upriang ya ke jing ya per haki kerdan jong ka pop bat ka hok hakaju ka siti. Kedan kene ke jing tho hakane ke ju ka siti. Kene ke de ke ba na Jacob lai iwe. Hakane ke ju ka siti jong Jacob ke rekod ke ba lai men ya page hang ne lai cut away hang ne thok kom no lai iwe wat kwa raha than ban hikai ya kiwe ko para bangai ba i pidei ban sngutu pakitu na pedeng jongi ki ba hikai kin sa ai ke jingken ke ba kamper king ben ke jing dawa ke ba kam kraw ya kungkini ki briu nang ta haka si ti haka ne ju si ti kal nong ke ba ning kong rekod ke ba khat ar ong kum no uta ubala sya haka jing tunju un yo ya kapan singat jong ka jing im uta ubala sya tunju un yo ya kapan singat jong ka jing im nang ta Jacob hikai ru ba ka jing kerpat ba Shithem in pe kene na kal nong ka pasan khat khan riu ani ka ba ya de ru bat ka we pat ka jing hikai ane ka jing ngutu hakar kom duai jongi ki Catholic Jacob san khan riu ko ba tho kum ne ka jing kerpat ba Shithem jong breu ba khuit kalong ka ba don bor da shisha ka jing kerpat Shithem jong breu ba khuit kalong ka ba don bor shisha kani kamut padon kiba kham hok ban ya ki wei ya kiba ublei upendon buram ta kiba penlong ya ki jing duai jong ki kiba kham trekam kum kunuksa kum ke jing duai jong u prophet Elijah laradon ka hok kiba khamret bat kiba kham krau ti kum juru endon ki pop kiba ret bat ki pop kiba krau namar banduna haka hok kamut ban kambun haka pop bat mar khong pong ru kum ke jing put ya kani wei u briu bakerteng John Henry Newman balong bishop haka balang Anglican bat ulawan sya ka niam Catholic ula tho kumne ngam kwa Henry ban pen i haki briu padon ki pop ki ba pendu no ya ka jing ia bat lada kumba la keno ngimla ban kedau syai ya uput hapdeng ka we ka jaj pop bat ka we pat kanehi ka penlong yangi ban kiar om tang na ki ringkang Henry wat na ki jing dunaru na ka jing isi bat ka jing ijili ya ka pop bakrau ngin sapen subhayo blay bat banang isi bat ijili wat ya ki pop baritru tilada ngida penlong yala de ban isi bat ijili ya ki pop bakrau ti habakane ke balong ke papen subhayo blay bat klempep ka sa penlong yangi ban isi ban ijili wat ki pop ki baritru ong une u John Henry Newman konmen ko para kene apologetic pateng ti piasam yakine i kijing patai ki palasim na kajin tho ba khuji ya ki ba la ban pensai ya kajing suthu jongi sapang kapop ti tat pringe kendu biang hakatayo ban wan khublei sibun ya kapor jongpi ya sam ya kine ki video sya ki parlok ki jongpi